Te paralok parajor baroh, sngap bha ha ka jingbatai ine i bah ïa ka dor ka mur jong kane ka synsar ba her dor haduh katta katta mynta. Te ud ki nongrep namar ba ka dor ka synsar ka her haduh katta katta. Te sngap bha pynshai ine i bah. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Sngap bha ban like bad share, subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun. Batai rem sa khyndiat. Ka bun ne ka ayu kan. Ka bun ne ka mar, ka demand ka duna. Demand ka duna mo. Te na kata ka daw mo. Dei kata ka daw. Namar nongrep ba bun ka dang mih sngi ong nongrep ba bun. Te ka ïew pynphlai shabar bad ban ïew. Dei na kata ka daw. Namar me khria bro kawei de la don lut sar. Hoi, tang kata la biang. Ha? Tip ra. Te phi shim katno nangne? 40. 46. Te hangtei pat de khñiot dor tu hem war mari tharai mo. Tip ra kane sdang wan ta te pat tip ra katno ka dor. Hem lah mo ban batai. Lah ban batai namar ngi pat leit pynhat tang. Hoi to to ym lei lei. Ra, madu. Sura be telai. Ngam khar kman baham ni kan bi kote. Badang lung. Badang lung.